Ki nong dia madan hakeleng ki benta jong konong ba shelong hapo ke jengelam jong katma urangi juki tur kelemi pat ba habat pran ha ka nyau trek ujeliu ha ka ba kila dawa na ka sarkar jela ba ka deben ajing arab yaki namar bakim yo belas ni namar gejing penjari ya gejing kangdam kini kinong dia madan kila penpau bagi kloi ban syong halayeng kat kum gejing ta jong sarkar jela baneda na gejing sapriang jong klam covid-19 Hendrai kile penpau pat gejing e bakim la asyu ban besar ne ban pendap penbiang yang laki jing dan kam hayeng bat laki khun gikti namar bakim yo ekanu kunu gejing arab nagal yang ke sarkar kila dawa bag sarkar ka deben ajing arab nomor 2 riki kenang bakin lat nakayap tangan lara ke sarkar kam la ban ajing arab kini kinong de kin sami ban syong de jing de tang ban yo akamai jakpo namar kata kajing song sok sat bat kajing jinja kababan naka jing syak kangdam kepala kepala si benai kalau aban hadu kata-kata bat baru aki jing pensau jong paseng ne jong kiru caka sorta ban ong ba ladaki ong ini ban song hayeng kade bandan kataka jing kersan pisah ndrek ngap man bet kabamen sim snem ru kataka jing kersan pisah ka klampat koi seki bede ban koi ladaki de kinong de madan ne kinong ne taksi ne kinong belas ni ne kinong trei yang beriu ne tilada kalong silong kum ne Om tang kinong de madan ngatai berok kinong song snong ke sem jing e kin sami samadan bat utau khaw ong ban ai ru umpoi bon ki bamdan kakat ndrei ka sarkar ngam i kumba ka sim khia ban pen stat kane ka jing le sim nong kum kilat ban ai ki khaw ban ai kakat rason chawai jela ki la persang ban perkhat kumno ban pen poi khaw ha khardap yeng jong kitu ki bala jenja chani pade Mendan kum kata kajing perkhat. Barashi sngi barashi mir kila ban perkhat bat ki ailat ban yaj ban salan yu dong yong bam manur umla ban ya bam unong yo ru we are utu baya penya yak sarkari ya katu pila ban thaula ndre ya kibre ki bala sedang ban ya ngan pre pimpat sedang tang ban perkhat ro tilada kalong kum ne ngam tharai pila ban wa daw lada ki breu shimet bat ki bala sem jing e ki mi samadan nama kim dan lat sudah kumoi tikum kene ka sarkar lada kadan makana ta ka khlamru barok ngitip bakadan barok ngiatieng barok ngimpa ban yo apang hendrai kumikila ong si ong barok ki basem e ka jing e hakane ka pot bakan ban sa ka jing yak ngan ban baban kane ka khlam hendrai kim pei phang tilada kalong kum ne ka jing ba khri hi kadai halor sarkar Barok nadong chief minister saduk ka birokrasi ru ngam i kumakilit pelejing mut ban perkhat bakum no ban dan kataka economic activity ne ka de ka thiet khnang ba la ban im khamtam kitu ki bakamai men sngi ba ba men me te mentanang ni lada ka sarkar kampat klohi ban pet kumno bakan unlock bakan yarap bakini kila ban de ban strong Barok kim nak bandi upai so uthur kitu ki badon ki ma nrei ladangi sim ya kata ka sistem ban ong bania song jingai bania le ka odd even ngila hi nrei imat kam don kan ne kamon bat lada ka long silong kumta ki bri ki sa sim hi ki rai ha ti la jong nama ki hab bania sa ban pen emi ka long yeng mo ti menta ka sngiru kan ne ka jingmi kumne ka de ka ba pala jenjar siapa pala mla semendan la sudah kumai tika sarkar kumbang ila dawa si dawa ya kata kajing kersan pisah kau news nem kadiban announce mentah ya kitu ke bala atuk bala thok bala thiem ya ketu ko pisah ke bamun ai men sim snem ru kadiban penpoi marmar hakini kisngihi la shala sisngi la den poi tu ko pisah u kharu la den poi hak khadab yeng kibre ka kat MHIS ka NFSC card ru kadiban la ban le dan kamon la trailang baki snong bar kala ban pen urlong kini ki ban kampen jai ki pai ba kamtam kum hakane ka por de ka khlam mo handai kim le ai par habas ngap kamut ba kim dan tang kata ka jing perkhat lam ya kiru kim dan ka jing mu ban pen be ki tinang ni khmat la dakim kloy ban simi kini suggestion ban ai kata ka pisah tengka badai ban ai baki ong ki ban song hayeng ayu khaw rason abangi ong rason dei tong khaw Di sahabat yang kedai sini, wata kita ki badi ban penpoi. Hai, lada kim la di nang ni khmat asung thu baki pai ba ken hab ya kun hi la di.